Sikin sadon ki ong na pedang jong ki parlok man soong ba PS ukwa ban keren ni kani nama ba ukwa keren politik sendiri ngam semut ban keren politik sendiri ringa keren ke jing sok khia ke man sim bang ayu i ha ka ba ke jing keli ke ban nadu karta ke ban khandai snam hadu shi post nam kampat yo ya ke solution bat empat la ban aju ba watang haladiru don na pedang jong ki balatip badon se na pedang jong ki bompat tip yang ngala ka po kasinong plangmopra ka baha po himalangrin bad hagi por bang lakha yang nidang don po ka west kasihil district oi mentangi la yo la ka jong ka district ke ka south west kasihil district e ka bang kwa ban share bad e ka bang kwa ban yatu ban pasel la ni ban pasat lang khamat jong pi wei lang ba kan yo video ka dei ya ke e ke bajie bat ke e ke bangayu i haki post nam ki mensyua ki balada bled le se hatu ki por se karta jonga nadang de haki ta ki ba shipol ni khandai snam bat nadon ni ke jingkeli halade naduk itu ki por hakarta ke badang khandai lan shipol snam bat haduk kini ki sniru ngampat la ban ai jubab watang halade marwe bat ka e ga penlong yang abang ngampat la ban ai jubab kedai ba hakarta ka barang khandai bat suppose nem hakarta bangan dangrit ba ngayo i bat ngaya kenduk i komak tu jing dia bat kala dondu ka wei ke jing dia hakaba awanya kaliang jonga ngam yu i dala ke jong ka khamat ngri la yathu khana bat la share da i meirat ide i meirat du jongi hakaba i yathu khana ya kata ke jing dia i ong ba ladon ni ka wei ka briu na po ka sinong jongi hakaba i su kha khunlung hakaba i armet bat ila dei ka por ban kha khunlung rei nakadau jong ka jing bomdon gilat jing sumar nakadau jong ka jing jengai jong ka jeka sumar nalor ka sinong jongi ka bomdon surau ia le ban khai khun jong i hadu ba thia ru im seonang im seola syong ru im seola yang ru im seola kapamut kamba ong sha ka tin lada syong ru ji lada yang ru tengku ka dei sha ka dei jingi kenduk ini long kemi bat ha kata ka jingi kenduk jong i na tharai tangki gentei ki baso thu kat no ka thar bat kanu ka su ha ko por bayok khundung ni kisrang nemla ban so thu ni nemla ban pai phang hadu kat no ka e bat hadu kanu ka jenjar bat ha kata ka jing lenyar ha kata ka jing pisah jong i ban yaksat ban khai tai khun hadu ba ila long restless hakaba imnang shu ban thia imnang shu ban yen hakaba isu syong bet hapuk syuki le se kata kadai ke jing snau jong i ba ila long comfort ban syong hapuk syuki mudur ban yale ban khai khunlung le habakut hap syong syuki bat hakata ke jing syong jong i syuki sya yano ban kata i hakata ke jing pisah ba ke jing leng a kamet bat kamen sim jong i hadu ba i hakabakut kapasosi kalong ba isu yap da syong hapuk syuki namar ban imla ban khai tai khun tiga long syak e ba ngaken mau ha tu kepor le sing ngamla ban express le ngamla ban penpau khmat jong pi ke kepor le bagan ke video ri ngaken mau ya ke ba ya thu i meradu ha tu kepor ka kata sisa ke mensim jonga mereka bakam was bat ka bakam sir khai ju ke jingjia ke dei hakarta ka bangadang khandai snam suppose nam ngayu i dal ki jong ki khmat ya ke jing mat jing ke jing mat jing jemjar ki para nong song sinong jongi na kate ki sinong hakaba iwei long kemi ila don kun la he ki kun lu re hakau armet biang sa ya kita ki kun ki kat kom ke jing batai jo inong kem ka bagi ong ba di armet twins komot khas ki kun senrap te ndala dei ka pore iban kha hagawi ka step sing ublay kumban riu beji e kumtur ila yale ila persyang ban kha bat ila lenyar ila pisah ban yaksat ban khai dai kun nak po jong ri im syamla ban kha bat ila long restless ila long pisah la itu ya kata gadur jong i hakaba imla syu ban sya tang haladi kata jing pisah kata jing su jing thar ban yale ban khai dai kun la ya le persangkat bala ban pelat im ya lede bat nam tai tai kun badon kepo re im don bor bat im la kabor jong i kala telon tin nak kaliang jong bahaya gila persang kimut ban
kit i chaki jaka ai jing sumar rei kemba ngakwa ban yathu la ngakwa ban share happy ba kasnong jongi tu ki por kadai kasnong bayat lengba ya karyat karam ya kilom kiwa bat ngiyat kijat kemba si kentatam ban poi ha jaka badon lani ba poi kali ban dalak poi ta jaka badon kali ru kadai kasurok mau de se ngimla ban pediang ban ong ba kadai kasurok ba kadai ban kit iki nong lit no wan ru empat ikop wat haduk ini kisngi ru idang long komta kata kasurok kabadang ya haptang bat kisurok kiba dang isang sot sisa la dang ipej te ngila persang ban kit i hata kapor henry imla namar ba la kit i ru haban sukit i bu hapo jrong jong kiding ban cross ban hapan thi i hang ta la ne ban sukit i ha ka kho la don la ka jong ka kho ban kit ya kinong pang henry namar ba i dei briu ba armet imla ban sya e kata namar ba ila su la thar lupa imtib briu bhasu ti imla timban se don option da kumwei don lat don lenti su da kumwei lat no ban pen khai i po yin i ban pen khai i halai ta i yin po sinong kendong pat hadin kata perkat nadu riu beje men step hadu san beje janmit impat lat ban khai kunlong handai ha ka bakut ka basosi ka long ba katai la persang ban kha nri imlat ha bakut im don su ka bor ila syukap no like tagi kemat jong i nak ni selap pertai bat imla ban kha imla ban pelaj im dai kun badon nak po jong i bat imla hiru ban pelaj im le deru nak ni selap pertai ha bakut i hab i lej no nak ni selap pertai bat ha kata kapor kat no ke jing pang ke mensim bat kat no ke jing kendek ke mensim jong ha bang ayu i dan lagi jong ki kemat ya kata ke jing jia idon ki kun ki balak kham he hak ta kapor kat no ki lenyar ki du no ela ka jong ka kemi kat no ki tu ki hanmen ki para jong i ki lenyar hak ba du no ela ki jong ki ya ka la ki jong ki bait ba thon jong ki bat ki du hak ka situation ka ba kham was hak ba imla ban plat im ni la de pat i dei kun ba don hak ka kapor te hatu kapor ngakta sya kata ka mensim jong a henry bat ka penlong ban perkat yang wat haduk gini ki sngiru ngadang perkat sa ya ka e ka bajia kata ka ba shipos nam ngayu i dan ki jong ki kmat kom ka tu ka jingjia handai ni sngiau sarong ban yathu happy pat ni sngiau dap da kata ka jing sngiau sarong sisa ha ka ba wat la ikimi jong ki la i kun swet iki na kan ka slapat thai kita ki kun ki bala kham he handai man ta ki im ti briu ti blai kila long kemi long kepa don padang jong ki bala long kemi long kepa ha ka lenti ka jing ti briu ti blai ni seo sarong kemu wei prasnong na seo sarong yaki na sngo ki kum men na sngo ki kum para ngadap da ka jing seo sarong ha karta jing long kun swet jong pi ha ka ba imei jong pi ila i pi nang du dangrit henry pi long briu man briu pi im ti briu ti blai de si ka di ka jing kerku de si ka di ka jing isnei jong blai ru bat balai ngakwa ban share balai ngakwa ban yathu ya kani ke jing e api namar ba ngasngau khia ke mensim ha ka ba wat haduk kini ki sngiru ni kom ki nong snong ni dang ya kendu kom kini ki jing e ha oi ke snong jung i dang kini ki sngi dang kini ki banai ki snem ni dang yo ya ka surak na plang mo pra sa plang dilon to ngi sngu shibun e ha ka bangi ni so kemen ru sikadai e ha ka bangi la yo ya la ka jong ka surak manta ha ka bangi la nri ha ki por ba menshwa la pang briu na sinong ru bun ki mensim ki badu no namar ba ka jaka sumar kambiang kat bagin kit youtube briu kala alut ke por ar lai kenta namar ba kamdei la dengi yat met sudaru kala simpor si kenta khamtam kat no la dengi kit ya ki briu ki papang ba sistem kala simpor da ki ar lai kenta tu mudur pi mta briu bala don upa ka jing sistem bampor biang sa ar lai kenta kan ji ayu ke tu jing sistem ke ba ula don ka met chu tel kani ka video balai ngakwa ban share balai ngakwa ban pasat lengba kani ka video khmat jong pi wei ka long ba ngakwa ru ban yathu ba kat hadu gini kisni dang ya kendu ya kom kini kicing e bat ka e ka bangakwa ban ong la ni ka e ka message ka makwa hadin bangakren la ni pasat ya kani ka video ka long ba ka long no si benta ban
kersiu tiak la ni ban penkendit benriu ya ki para snong ki para thau banang ni syakmat kadon kam yangi bangin perkhat thamai bangin la ban wangi kini ki jing bat bangin la ban wangi kini ki jing jie bat bangin nam jie shu let's say ha ki long din ki khun ki kiti jongi ki ban sawan kadon kam yangi ki bala he la sam menta bangin thau thamai bangin penlong thamai nang ni syakmat pat ka kata ka jing long penlong thamai ka long ba ngim dai shu banang di tak dor ya ka long riang jong na jong wat ai lat shu bangin nang syak khen kom kita ki masih ki belang bangin nang syak thien ka sisin sam snem kata ka bangakwa ban keren bat dai bangakwa ban keren hne le sikin sadon ki ba ong nak pedang jong ki parlok ban soong ba PS ukwa ban keren ni kani nama ba ukwa keren politik ndai em ngam semut ban keren politik sendiri ringa keren de kejing sok khia ka mensim bang ayu I ha ka ba kejing keli ka ban nadu karta ka ba khandai snem hadu shipos snem kampat yo ya ka solution bat empat la ban ai jubab watang haladiru bat baling aku ban keren kan yang aku ya kata ka jubab bat kata ka jubab ka long ba kadon kam yang ibangin perkhat thamai bat kadon kam bangin ngimdai ban sim ya katu ka shihejar la ni ka sanspa ka sisin sansnem ka ba gitu ki candidates ki ai la ni ki terwa yang ni ka don kam bangin long ki bala kloi ban sei penban nala dia nanga napi shihejar la ni sanspa kat ka jing kot ibor jongi pan pet yo briu ban don sha kata ka quality ban don sha kata ka jingkit kli pan ni khmat na tanta ka dong ka than jongi pan wan ra ka jing kala pan wan ra ka roi ka par bat pan wengi kita ki jing jongi kom ki nong song snong wat nom benut ikasan spak syajar ban donation 6 tau tu briu ba idon sya ka jingkit kli re klep no shwa gitu ke he spa namar ubah he spa ubah shong airplane unam so thu ya ka jing jonga ba jong pi ngi ki ba shong taksi ngi ki ba shong haki dala bolero haki duki dala telar jeep kinum so thu dalai leiru yala de ki shong ka sofa yala de ki shong ka airplane bat ka example ka barid nam ta jong ki no snong ka dei bat dai kene ka video ka bat dai tang yang ngi ki no snong jong ka te ka dong than re de se wat ya ka po ka ri khasi janti jong iru ba ki briu kwa bat ai kene ka example kene ka nuksa ka long ba ki briu ki ba shet gas ki nam so thu ya ka jing jong i ki ba shet ding mudur ngi ki ba shet ding mentangi persat ya ka ding hadu ba king bayong ka kli teng teng de ki briu ki ba shet gas ki suppress ka jing shet kala i de sha ai kin so thu ya ka jing jong i ki ba shet da ka ding de mudur hanta de kermen bakan ni ka video let's say kan long si benta bat kersiu thia biang yang i iwei pa iwei bangim dei shu ban nang sha di tador nang ni sakma pen syong dore le dia ko mubriu bat wat perkhat ya ka bementa sanspa kan nom dap ipi si hajar ar hajar la hajaru kan empat dap ipi haka sisin sansnem Henry banyak ka pisim siajar no tu kandidat saka por season sansnem ka bahawa pin ai arhajar ya kandidat su badon saka jingkit klik badon saka quality pan nikmat na pata jongpi nam ta ka dong ka than nam ta kanu ka konstituensi ba pin pha ya kita ki nomik khmat ki badon sha ka jingkit klik banyak ka pisu jit kelumar ba da ka pisha sim nani da ka pisha thit tador ha ka dor siajar arhajar ka season sansnem toleng bahkan ni video nga kermen pangila ya syai ngila sotu bat map la danga la penmong yeno dari kam semut banga penmong dari kadai betang ka banga kwa bat ai nuksa dan ya kwa ban keren kom kawe ban ben kersiu thia yengi ki para nong song snong dei tangi nong song snong jong ka dong athan ri ki nong song snong jong borok ka beli nyong terap jong bat sakawe haswa bangan penkut ya kan ni jing keren jonga la ni ban penkut ya kan ni video kalong ba ngi kom ki nong song snong mentangi don hapteng kejing namar ba bat hawan kan mau bangaya thu ya kan ni ka story hakaba kini ki arngut ki long kemi na bidai dong than kabanga yo snow lagi jong ki score bat kabanga yo iru lagi jong ki kmat ki ya kendu ki jing hak itu ki por nga skwa ban ya thu ya pi ba ngidon ya ka PIC po wa kaji kampat dan cengai tu kata-kata na ka snong jong ni datang ngidon ya ka surok ro biang tang ngidon ya kita ki lat ban ai jing sumar henry
pitip hatu kapor tak PAC ke don tangka building don doktor don nurse don nong tri wei ru don tangka building kau mentah ke PAC jong awak kaji kelak terikam kelak don ki doktor kelak don ki nurse kelak don ki baterai kelak don ki lat jing yada ki lat jing sumar rei nyempat long ki basnga nyempat long ti kena wat lagi don ni kita ki doktor ki nurse bat kham tam lei hakum kene kapor ngitip baru ba ke oksigen ke emergency of life saving mudur mentang lada wei nap teng ki nong song snong ni uyo COVID-19 dan uyo corona jimpang coronavirus ke ik banji oksigen apa ketika PAC wa kaji don tang iwei temudur mentang lada ni don armut ki nong pang baru armut ki don kam oksigen kamut bangin ai plat im tang iwei but ai uwei mat yap no dei lengba keni kadau kwa ban kentu saji simpat lengba keni ke video ya kibat don ya ke jingkit kli na ka benta kadong kathan bat kham tam lele ya inong mi khmat nila ibit yepi ba phin long nong mi khmat ka dei ba phin kit phin ba phin pit ya ka e ka shon ya ki jing don kam jongi kom ki nong shon tingi kermen ba phila so thu ya ke ei ka bang kom ki nong snong ni don kam hukum kani kapua pat nga kermen ba kani ka video jonga kam dei ka ba penmong ipi rei ka dei bang kerpat let lu khmat chong pi ba phin phai khmat kerpang ingi kom ki nong snong ni la jet ni la ibet ya pi ba phin kit phin ba na ba ta ki jing e nam ta ka khia ka shon jongi kermen ru philu phin le la ka jong ka banta phin sim la ka jong ka banta bat to lengba kani ka video nga ai khu blai ru kit bok ke pi iwei phin ya shat ya klan phim dei ban panik kum kani ka por rei phin ya shat phin ya klan phin ya kwat ya khia but ni don kam ya kata ka jingkala but ni kermen nang ni khmat ngin long kita ki nong snong ki basno thu but ngin sayu i sha kata ka jingkala nang ni khmat pada borok ki nong snong ni menjur ya kata ke ei ka bangat pasat jengmut but ke ei ka bangasya khmat chong